Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra amangi hakerdob ying jongpi. Presiden Jong ke BJP Meghalaya Unit uba Ernest Mauri ulakop bakito ki breu ka parti ki bajumulin ban kren persya ayu kumunong yelam kim day ban shuwiar Shamadan Henry ki day ban wan ban yekren markaman uba Ernest ula ong ye gane ka jing yekren bat kilat pathai khubor ha ka lai photorik ubana yayong arajar arpuway hashlong la ban kedau bahagini gisngi ladon ka jing dawa jong ki katto kan ingut ki nongkit kam jong ka BJP ban wengno yu nakashuki Presiden jong ka BJP Meghalaya Unit hadin ba ula kren persya ye ki kam bamsap ha ka Jaintia Hills Autonomous District Council bat kumjuru Hagaro Hills Autonomous District Council balayalam da ke NPP haba penksan baka parti kala nangkiu hapo ka jingelam jong hagani ka jella Presiden jong ka BJP ulakam baka day ka sin ka banengkong baka lama jong ka BJP kala kawe habaro kawe ka rilom Garo Hills bat hakiway ki benta jong ka jella ha ka election sha ka yeng dorbar thawaan jong ka Garo Hills Autonomous District Council dangshen na ki arpu wengut ki kertong ka BJP kala job arngut bat laingut pat kila syarem salid te nakadiang jong amdo ni ibanong yiki na markum ba pitibi da fidon sipur ki khol kindon be we armut ki banom hun ye jingle ba mek pa kandon be jing per jimut mo hanrei kum ye kata kare bandon pat ke jing ye pen bet ke la don kanu kanu na mar ka ba ngasmo bokho ngasmo banom la su banom ei ru ha jing sisa la da don kum kata ka ba lese na kaliang jonga kim hun ni kurkom trekam ku jonga khantam kila padi yang tu jingrai ke tiket de kila dei banwan ke janga ban keren ni kini markmat mo ban keren markmat handai ki su kun tho ba tang haki kor kubor tang hi newspaper lom banwan pat ban kendo ban peni ba ta kim jon wala kataru na kaliang songa kung taw no elam so ka parti ngala pensyai ki ba bakin nom su tho bakla ngi habangi khot application ya election ni khot lengba jongki district ka district committee ka receive ka application ka iPad ngala ban authorize yung general secretary yung party lane vice president ban shimmi tu application ban pha sanga kala poi ha kami ke jonga ngasa scrutinize ngasa penbiang penbit yaki nang tang khot pat election committee ka state election committee di pha pat cha po central office nang tikin ag grills kina kan inline lang bar ka survey report manu bi ibet ban ya khun ni election kadai kata for komle tele se hapren kita gi jingle jongi kat kum ka constitution jong ka party don pat ki para member ki para nong trekam kim hun hanrei ngar request ki la kim sung hun ni kataru ki de mon wan ken ban kendo ina namar nga ka jingkhang ka pre ar so hunta manu phila ban wan kendo ina ban wan ban pan chingshai la de pidon ka jingkan tho ru ban ong khang ba la dei ka bom dei lang ayat lagi ya ka rukom trekam jong ka mat trekam jong ka parti konstitusi ka parti ini perbaik mereka subi bitang ke kubor lang kabdan hukum kata jong ni kan